Kayu bu batung ya kikadan baper ya kinong but nong rap bakerpan jong kuan jome Yesus Kristus dagabor bagai tiar rumah sim bakoi kenang ba mendop penlongkur lengdo yau pai ba jong me Ki reung it jong ka balang Catholic na keleng ki parish jong ka khasi jaintia kila to sha ka mas pen kencang leng do soblei ya udikon job perto menta ke sngi ublei da most reverend Victor Lengdo DD Archbishop jong ka jalanyam ba Shillong ha ka yeng mani u Joseph Bakho ha so menting Cathedral parish jowai but ubadei ru uleng do ubaneng kong na ka te ka shnong ha ka ne ka mas pen kencang leng do lawan bane don lang kumju nadu kementri jong ka sarkar jala ke bagentup ya mentri ki kampo yeng bat ka puli puthi uma lakmen ramboi nangta uma snyau bahalang dhar mentri badai pe ya ka commerce and industries and tourism MLA ka Jowai constituency uma wailat mi ki shila ki MDC bat ki wei de haba phai khin yat chapan ka jingya lenti udikan job peto udei ukon ba jong uma Paulus dekhar bat ka kong Yulinda Percho na peding Henry Ngut Shipara lakha yu ha ka shnong Somenting West Giant Hill District ha ka khat san trik uno pra khat kandai spa pra phukandai nado bo dangren ulalong ubetre shitam panyara bhala yeng lasem harangkat ka jingpuli puthi ulapende be ka class 10 na Marian Hills Higher Secondary School Jowai House nem arja khandai nangta ulale puli Hasin Xavier Minor Seminary Upper Shillong hadu ka class 12 house nem araja khadway lapha yu Sinai Spirituality Center Guwahati ulale sha Morning Star Regional Seminary Kolkata West Bengal banpule yaka philosophy but BA house nem araja khadar hadu araja kharsan ya udikon job lapha sha Joseph Nadini Seminary Umulong nakabenta ka Regency ka arts nem how araja kharsan hadu araja khanyo House nem arja khan nyo hadu arja khan pra lapha pan sha barato parish nadu usnem arja khan pra hadu arja arfwe lapha yu ha Orient Theological College Shillong banpule ka theology but lapan kentang dikon yu ha ka arf san trigu naitung arja arfwe hapo ka Orient Theological College hi rangkat bat ka tukat ningut ki brother nangta lapha yu sha Sutinga Parish East Giant Hill District nakabenta ka Diaconate Ministry but lapan kentang lengdo so blai menta ka sngi ka khat khandai tri uno opra arja arfwe hadin kini ka mas pen kentang lengdo hakapor no phai sngi kaladon saka jingya procession Eucharist keleng ka shnong so menting bala shimmenta da ki riungwe jonga balang Catholic adu kinong elam nyam ki khnarin ki samla ki riurang ba shinrang bat kan theiru kumjo udai balong ba kuat ku buleng do bala pen kentang na kabanda ka kam kuat kam kentang bal pen kerpang da ka balang ku bawa kitab Deuteronomy sipau prad kumda ublei jaladi ulajit kerpang ya kilingdo badla pen kuat pen suba ya ki hapeneng na peneng ki paiba babon na kabenta ka kam kentang ku balong kitab jingken pran riu ulendo unyai persyang balong bakoi na kabenta utrai ublei linda baye tolong ki bakoi bachania ha ublei wala khot ikilingdo balong ki bakoi gobong siti ben kong jam Petrus iwei khatsan da ka jing khoi bau pendan kam menai ka jing lenium wai subhai upa chung blei bada ka dai ka jing ai subha tam ya upa jong blei lumba ka jing em ka bakhoi u Petrus bakhoi rolong ka nuksa bayai pen kan mau ki padba baro banlong ka nuksa jo ka jing em khoi ya ki briu baro siti jong Petrus banin kong ar khada uleng do niam baka jiem ka ba man la ka sungi uleng do de ban ye ya ka Eucharist ba khot ka de ka la ban wan ra ya ka jing ye ya blei
berkajing ai mop ya kiwei uling do de balong badan ka mensim ban yai ne akajing dwai berbor kelat ban yai sno ho blai jisuang klam manga pinamla ban yai ne pinamla ban job namar katau de ban dwai man lakasngi uling do de ban ye ya kakten jo blai namar kakten jo blai kalong badan bortam balang ba kakten jo blai unyai pen kala yala de badikiwei uling do de balong ubas bun mensim ya bara ban samlam ya kakten jo blai kajing hikai kiwei bakajing terang ya kajing bha barbor uling do de balong ba kloi ban shashkor ya ki badan kam ki badok ki barli rangli ki batlot ki pasuai ki bapang ba basistam ulang do de balong bayai trailang baki pajba namar balai ulang do ude banle ekasur jong pajba ulang do de ban brom ya kiwei ki ba penun kam ya kisam ki pang ban ailam ya kiwei ulang do de bandan bele balong sakri kat kum ka jingla aju kum ka dodot jong trai jisu ulang usan ya kanuksa jo kamaria kalalong kanuksa ka jing snauret banirap irap lam iktu badan kam kalalek banirap bencungo ya kalisbet takadau kamaria nadu pakalong hoy yo blay kalalong kanuksa jo ka jing snauret kanuksa jo ka jingek kanuksa jo ka jing bha dongin patubot ya kanuksa jo ka jing snauret jo kamaria kadikalan ban kentiu ya ka nanu kata por kamaria long baru ki jaj pedriu pertai sakot ya ka balakarku mangi barang ila duai ya kamaria ka kemi jo ublai ka badap de ka jeng ka balakarku do namar katangin penkre ya ka sikha jo utrai Yesu bagi long berbor ki basuret ki batrai shitom ki banget da ki ti badaki kam bagasim ka ni kalat bat kublai pi iwei pa iwei ga Christmas besok namakalah hajan sedang sausngi ken mau haka Christmas kadai kapor le brom ya kasika jong Jisu hoi kajing le brom jangi kasika jong Jisu mdai than de kabam kadi hosibenta jogata mdai than karyam ka baik kamdan betai ei kasika jong Jisu kadakaba le kemen le subha Henry dei bandan yo Jisu ha ka Christmas wat le buram Christmas klam ublay klam Jisu de bandan yo Jisu ai la yo Jisu bat kha haki ngisem jopi hakadono jopi takadaw la juang la daw Jisu la kha ngile buram chia char sindru hende la daom kha ki dono changi ga jingle Christmas changi galong le doi namar kata prabangai bi baro ai bagani Christmas ka banungan sta kendiat singi pelong ya kasi khaju trai Jisu bandan Jisu hakai ngasam hakidono jampi ublai ka kukada yang ibar badan hangi kumjoro ke media balawan ring kan ka sur jangi midakasi ublai ka ku yang iwei pa iwei anyero yo Jisu Kristus